banit ba i banit ba thiang ngimla ban klet yigi matti jong phi hadu kini gisngi kentang yawai kublei shibun ni phi met batman sim phila trei shitom na gbentala kari bat khamtam yau pajba jong soyong constituency kublei shibun kublei shihajarngu to letsuk letsan kublei bla thawi phi un ai ke jingsuk ke jingtingen bat ke jaka shongne shijunam haringkat ki mei ki yaw ki ba i ki bathon bat ki paj beneng ki jong u to ai ru bagaman sim idri jong phi kan longdo long snam haki khon ki siu ki jong phi kublei shibun letsuk letsan banit ba i Kublai kado ni ai kandu kintini ong tole song lang san ubanen shabong ablay na drong na tbian men sim jo pi un pdiang jinja tan kan shem bạn utrai chunam soyong constituency kasung kasdang na pi ka ka lan ka bang surak wan rama pi yak men pai ba baro hadu kini kisni la tau mau dak shana kapau haba pai ba ki pang jing jen jar pio i ta shi sen don hospital people dak kishin kisa ban da ban thau ngim la ka jing i jong pi ya la upa imba san yang da jing duwai banin ba ingino shim jing sung jing ten shalan dan kil o banin nin shabong lor per nai ken pi